Kumlei api ki pajma jong gari khasi jantia kan thei bat chinrang ki samla ki temen ki kro ngawan ra api kan ni janmit ye kan ni khubor ka badan jing mot sikade te kamat jong kan ni khubor kalong ba ka ba da ka ba ong kum ni ko rang ba NPP sneu bha se map ye ke khot VPP haba ki wan phai kane kade ka khubor ka ba la pension jing mut yanga la armit menta ba kidak ka ba ki phun keleng na sora na mau gerwat na yang do na rambrai ban nanong stoy kila phun sanga te ka pen halor kata ka jing phun baki phun hanga ka penlong yanga ban snai kani ko rang ba NPP snob ha se map ye ki de khot BPP hama ki wan phai kane kalong kat kum kini ki thun kol ki bangayo bat haswa bangan sapoi hangta nga ya tho ya phi ba kine kide ki tak jong ke jing troino kan ka VPP ha ar hajar ar phupra kide ki dak jong ke jing troino jong kan ka seng te ngek ba haswa bakan sajia kita ki ro dengan ya tho ya phi ka we ne ki dak jong ke jing troino jong kan ka parti kalong kumne ha ka jing mi rally man nen ka ndru tarik upaj ba jong ka khasi jang tia ki bade ki nong thebot ki badon khat arlak ndru pho hajar ki wan tang san hajar kata ka de ka pon ka man kong ka baar na kata kalong ha ka jinga pertas lokan ngayos ngeu MDC jong ka mau that raisan ba powel ubia tho khubor lang bat nga hau mau phor wong VPP pajba warisan down kanero ka de ka dak bakan satroino hakane ka ar hajar ar kopra to nangta kamaar kalong kabalai kalong iba phun nasora iba phun nariangdo constituency iba phun na ramrai jarngam constituency iba phun na mograwat constituency iba phun nang nena nong stoy i phun nya kyong mama subha wat panmi ha kerteng jung subha wat panmi ngila bakla ban ngila babe bangilik thebut ya kaneka VPP namar kumbaka pau kamdon jing mentoy hanuru kumba mentoy kini ki MDC jung kaneka we sarkar kumbala depno kamdon jing mentoy ruan kasulong tang banyarap ban penyo tulop kini ki MDC namar kata kiong ngiwan phairu don kini kinongam kinongyalam jong ka NPP kiong hamba phirung hamba arden phisiu kat no kabai rung parti don ki baong arspa san phau don ki baong lai spa phisiu bairung te ngong aku mo jing sisa ba arden lai wong em don kam pisa kali kelin politik dan bai rung ha ka parti bai phom ro habda chim kata se te kiong tip ni kata te mut wan phai no haka NPP nre kine ngalam NPP kiong habai itu mencuat ke pra phisiu pisa te yang iru hapsiu kiong ani kata te kacitom palat te nomar kata haka jing sisa haka NPP kam don ne ka don rukin sa pansai kirang ba na jerong ngate along dekat NPP la kam la chi post nam ngam siu do watang sipia nawang lu district public city secretary
hakane ka parti 4 do watang sipia te balai menta pede kita ki nangyalam jong ka NPP kin lekpan bairung kata te sengobahaban pensain mario don ki basim kabu te kata kamut kam long ka baslo tanah pada don ki basim kabu te nakata ka daw kasami hakane ka jingkeren jong ang ko kirang ba jong ka NPP sengobaha sa map ni ki dekot NPP haba ki wan pai kamu ada wan pai kadai ka rukom ada piong yang sia di sia ti kadai la ban pan ke pisa arspa san kau lai spa kum ba arden kam yahap ti kata ibaduk kinyo chanu se naonga ka ka ba penlong ya pi mut pet no yo pra ha ba arden wong asin char marwe ka ar pra ko ngim nge man sin char ba arden le wat tulop ni kon matre sarkar jo adu sendon umparla ban bat sarkar dakinong kendong ru kisung thu kata ngau atu khilik jonyo kata ka parti trelang hangto bat pen scam kata ka jing tre jong pi ndre ya kata nga sakeli ne kirang ba ka don em kata ka bayrong parti te mangam ngik ba ka don to kata kalong kaba lapen thikana ibala phun sanga bat nangta kadak jong ka jing tronyo kane ka parti kabasau kalong ki komen ki badap tang kijing kerensi sudah kijing tim bat kijing kerensi sudah teh balong kumne kapen i kijing long kutlat ya kijing long du lenti du lat brio haba kutlat udon tang kawe kebuj ke banengkong kalong tim si dek habala dula habala kutlat kabaar kalong habala kutlat pasiak sindon habala kut kalat kakut tang kita kan badangla kontrol su tim si badangla kontrol su takamut kalau koi sya kawa pasiak kawa tak ada gini kutlat te halor kene kejing kerensi te kipat ba ki biya thu hanga kalong ba nila ijli ban but ya kene ke parti maka kadon tang ke parti nong kersi lo chai baru khoi tang na sora pedeng sora de ki phun yang akiong we briu na sora bode parti pra ukomen hadu khat arsin hanre pun kala kerteng bat kemwe bat ka ken sniu bat ka ken sme te piwat yu sani ak lumari gini ki parti pra tengok orang lale riset sesin haka komputer ngalap ba idon tang sans pa khadar ngut hanre kimi de ki pojar den nakata ka rukom ba ki komen si po khasan sin wi to kata ka penlong no ka jing ijli opat kristan jungi ka penlong no ye ki seng khasi ban isi ban hakaniam khasi ten rai paka ngam menchwa mengampat long kristan kamut wa meos ngeu na kita ki meit ki parat ki pait yo hana maksud ki ban kenya tidak lek palat tidak keren palat tetapi bakla ka kitin kamut ka bae te kilia phai no hala ki jong te ka bakhat ka banang ta ha ka ni ka basan pat ka basan ka ong ba kilanyon kini ki pra ki ong ba kini ki NPP kidei ki high level harengan ya thu ya pi ka ki jingmut high level pitip ka ki jingmut high level ka bamut ka level ka bahajrong low level ka mut ka level ka khamchapok ka bahapok te kini ki high level hangne hanong stan le ki bun ki high level ki kersan yu pra menen hangane ka MBC ki high level sudah ki kersan kidei ki high level ki badon menshwa haka GDP badon menshwa haka NPP badon menshwa housing ki kala hau pra na kata kadau usatam put pra hangane ustan menta kini ki high level ki pra kidang ne es kumba arngut lagi high level haka seng WPP stang kumba arngut ta lanjan kut lalut to warden wong akan kampisa ndre gini ban job election ki bet himati warden klentip ndre kinung kesan bet pisa
Yang itibahas nenong stan kalong kumta. Te piong high level kamut tang mano kan balong high level habaki parti pra bun high level kumbalong hutai ha kumbalong hutai hangtai ha himasora katai ke jaka supply mau chun kabaki ong ke katung aklat katai ka hasora kahap hausim sora ketika jaka ba supply mau chun hang tole ki bun ki high level sudah diberi ki parti pra te piong high level ya no piong hi ala de kan piong hi ala de ba kane kade ka parti high level ki pra ki parti high level but ngaong namar kata ba ngindai ban kenok ya ki we habai ala de ro kilong kumta nga penpau hang ne sakawe kamat kawa ngayui ba kajingkawa jong kan ka hajar aphra kanlong ka bakrau bat ka parti NPP hi kanang bat hi kum ka sarkar ma thau perthai mono wat je kan MP by election mentaro ngadon jingkermen ba un job da upertikot ndai ki parti pra te nga kerpat je phiru kine ki nong kersan pra pi si yang haduk kata-kata piong don bodon lai ngut tengah kulim lai ngut tengah kulim komta ong badeng do tedong ngasnya tamba ya badeng do tedong ai free bon kran kan bau mon nganom ya thau persya yu namar ba ngatip nya kata ba ula ban ong ndei ong sendon ba uto nong uto temen nong stonyu ba ayu tiu udon di tengah si hajar kum Solomon Solomon nyeus pa ki tengah terai lais pa ngot ki kenthe moap hadu boleh isi mar sutenat ba chong kurim ya ki breu ki ba yale percaya boleh ki moap te ong sundan mo untu temen nong ston don saus pa si hajar we tam yung Moses dan yale election ru tang ki thau si hajar ki piau si hajar ken sau hajar san hajar sakit khon sau hajar san hajar sakit tengah ri hajar ki try job election nrem shu hi haba kumta ngam tharai phi ban rep ni shu job bentar hadu banayam shu job election namar ba bun tengah lele ladang don lai teli ti tengah nanung stan don bok kan ke NPP kan roy kan man klaim balai kata nganam snawe kata towo daw to kilik interview kita ki tengah jonga to kilik keren to kilik le kata baro ngang ya thu ya phi na temen nganang sama dengan target si hajar we man pentam yo Solomon ngateng men mentah datang man ya de rum nang tang man khi ro ngam don borsu pin ya keren se kata kita te kalau along sha jingai ba tenemar kata ngang suong tangkat ne nga i ya phi kinum shun jonga nga kerku ya phi ki tim yang pinda pule arposal na ha arposal nong arposal nong gospel jong u Matias sau pue ki khot boong bang konrat tim yikin ki bang ki badan seliang ka diang batkin rum sel yok tim yu bing lembur ba don so yap ter khong haju phiru me tim yang henre da pitim lengok ba utau ding lembur yap bat kita blang ru kile jok henre ngau temen ngam le ke tim jong phi ngandang sengaj ngadon ke jing pang sini ngadon bat biti ngadon bat ngadeu doktor ayor badik ubal pas lek kumno ngadi tang kini dawai kan bat ro mentah la arpos nem ngadon ke dia bitis ke sini ya kamet nga kan kata amar ngalong breu bang nek yo boleh breu uba kala ka mamut nanga de breu ba uba pop uba ngakala ka mamut ka panmap no boleh ngamlong kumba arden menong ngat yo boleh ngam don kam ban panmap tang ba arden banut yo boleh ru challenge ngat ngam don kam panmap yo boleh ngate te ngelajau ke mat ban ngal thang ngal yam khamat boleh mat pop yo ngate nah du selajat du kri lakharu yang lakha ka pop na kata kadau ngapan map yo boleh kala ka bomut bat boleh ai bor yang amta ba ki jingpang kinom snok hakamet ka jonga like no andang dap nyo post nem ka kerta te ngadalik no ru ngalahun hakata ka por te yo le se ban ong hakata ka sini arah jar ar phale te
เราอยู่วาร์เดนขัดสันงดตัวบางเราเพลย์โอเคบางเราดอนชิบนดอนกุมบักขัดริวตั้มบัดลังคนแค่อาผู้เศร้าในกุมนองเสียวต่อนังตะกิมาซีเราดอนกุมบัสันพอตะดองตั้มกับปงดอกฮาจงกุมบัอาร์ตันตั้มนังตะกยารพัมเราดอนกุมบัชิฮยารตั้มกายสุcommon sim jong ayu phakwa beng wakar khu yang te nomor kata ngan lek no na ka prathero adien mangadap nyo pusnem ngam sneu yesu nomor pendap ye ka jing tho king ble hare ma phi kita tin si tin sang ada phim ka ka bamut kita ka komen kelumar komen ni tin si tin sang endala bisyaro ble te sapek sipang ada ka kerung sipang ada klungot sipang ada ka kpo sipang ada ka indong sipang ada ka kli balai gini nama ka pop jong me te kamut ublei wong nan bisyar te ndola bisyar ublei te phin sai hayam rang ba dur kata ka pop nanga I ji warden na ji ngut yo to duai sa jenit ala umma to so fomet so phosni kum ji suru jai duai sa jenit cái jing thmu ko ba phidon ha man sim yathu how bule yathu I kita jing don kam jong phi te breu basmurit uble un sapan kraw bat kita jing thmu ko don not jong phi kin sur long andre yamanta te om don jaka om don jaka wa ba kan charem ka VPP how ne ka by election MP hakar phale ka darem khput te nomor kata bangro ulang poj berlang ran kalabu lupa te nomor kata te phi ne ngau bha da perkhat bha kum mangaong ngala pelaj laj lo ji bad otodong bo unsin yang kat bo mon ngan nam ya theo wat tang si thiet ho yo bad otodong kata kalong kapang bad di kata kan thero ka keren insol yang kata to kan thei tep ka I kum no yang ki san khmat kum no yang ngam pat yo nomor phun reng ala dai ban su phun ngan ong ba la phi tenat yang temen supun direct se namar ba min yo ya keren sop re phi that media te salong ka basu tenat supun sop ngin siap keren ngamut ngan sopun la dang ayo namba bat ha jing sya ka keren keto nga tang sikiru ngam pat tho ya keto nanta I bha samarong pat I bha hano tebel ka kan tho nga kam to jiran samut yo la ka dei na ka bentak ka politik keren baik kumanga nganga Krisyan NPP nganga Krisyan VPP nganga Krisyan Kongres kena make se kata ban na persya ka jing keren jong phi ka balong kumta ngam suwe dei kumta kene syukuran insol se kita kam tengah kita kam samwa kita kam buri lai phujat phi ka kan the da keren dai antat direct se ba khnang kan chai ka prate re phi ai parsi phi buam mano mania song tho ya ta ka parsi jong phi to nalor nang tapat poin ka bakhadu ka mga kwa ban ai ko UDP sob ha kala ka bamut phia bam jalang hakaju ka mik phia bam jalang te haba phia bam jalang hakaju ka mik bad ukwan rat sangma hamadan pede phia le persya phim soleran ba met ba phi dang bad ikchuki minister ka ba ai kwan rat sangma bat seng NPP menta phi mi madan wangin ya khon persya kan ka seng NPP phi te ka dei ka burom jong phi te phi kam long shu phi la phi le kan ka rukom andau pa ba wa su tho ha ka we ka por min da yo ban kren bha mangi channel phi te na mai rang te kruk phin charem la phi le kan ka rukom namar la phi la not ban yang ya le persya ya ka parti NPP ka bala ISUKI phi kum to so bha resign non to kam minister mi sabar kum ki opposition leader ya teli barden te kinyo leader opposition ane chu pilong kum suri kum kalang brot kum suri nong penjot oho suri nong penjot ti bue kum no rung kan hunlang brot ane upuj sini ya kawe kalang brot de suri te khnang bakin nom phat kalang brot tab de ketok senyu lang brot chimet usaya jai ti kilang brot perkhat tur beu lang brot yongi ti kum perkhat dalap oi hajan chen kun thari ketok sniang brot traj na rendang kalang brot siap ni mal kata wat long ba met ba utau suri kup sniang brot tedalong hi breu besyai ba te ngathrai la ki paj ba UDP ban nalang rin
Bana mairang la ki su tho ba kum ki jong konstitusi bo pol ba tek UDP kalang-kalang ba phidan ka juk sarkar bat hakane ka MP baladap sayo beng to sok pho hajar te kan nambhar ban sange no sendan lada phi long hakane ka dur ka pau ba phi kersan pra kane ka UDP hakawe ka sni lada phim sngap ya ka ji pen ilam jong ni YouTuber na keleng sodong ngin da hier ban interview ban da wat bania ji konstitusi jong phi ma phi le ka mat hang ta te phi ko ba met ba phi le surem dang phajir kumbong bikhal wat melin ji kane le noi ka badan kam nai pen mi su to kandidat chuang sim kane ka bai keren jong phi ka bai le chor jong phi te ram ta dak sano bam jano ta kane ka pisa sange no ji le election nomor phi pen kelumar pertai da ka ba phi le kum tu ta ka mut ba phi le persya pen man ne ka ju ya ka long kun tham mi na ka kun tham bam hi ka tham ka mi chek ka ta phi kam long usu tena mo ba met ba sale kum ta to ka ba khandu ngai khuble ya ki parti sing ka sing ya kandu buat presiden juga HSDP wangin nempen sep kandidat in Krishan kan bala nepok re nabar ka bang idan lagi jong parti ti mlong hai nepok te full in support ta kadega ka kita kamut kide ki bru ki sempang na khot ye u ba bru ba sempang bat kine ki minister na riang do Methodius kita yung sakliar war jiri ni masarisan na thai kinle kumta kinom penyang kandidat kin kersan je ka kot dere ba kersan kongres ne kersan pra wan mot to nakata nga pentikana khuble sibun ya phi baro kine ki ba ap khmi ya kane ka khubor tingin siyo ngin special shai ga khubor ka mangan nyo hakane ka sni bala shai ter ngan sapun ipat hakawe pat ka por khuble sibun